u Khrist jong ki jiu le u Khrist hakmat jong ki jiu jisu kuli ni ke jingkili gi Pharisi hagal nong ba arpawai jong gospel of Matthias ka dekot ke besar pawai sapo ar jisu kuli pitharai u Khrist u de khon jong no te kilo jubab ki ong u khon jong David khon jong David nang no gi jiu ki tip ba u Khrist de khon jong David kitip naga testament berim kepada ke Bible jongki kepada ke testament berim hangi ki Kristan haga Bible jongki ke testament berim u beliau tol pa ha u David ba unsa icon yu ba uday ba unlong utau ban unong yo pateng ye ke khet jong wat hadin ke jingyap jong u khon jo u yo pateng ye ke khet but un sun shara ke khet u de bit junom la junom ta ga de ga idea ba ke ju ki yo kem japang u Khrist now kadai ha testament brim ke ha testament brim kani ke tin Khrist kam don ji shan mar ba kani ke tin Khrist kam de ke tin jong ke ju ke tin Greek haga testament brim uniu khon jong David maka Bible club ong de tau Khrist tama ki jiu baro gitip bau tau khon jong David un long uta u Khrist lene u Messiah de ktin jong ki u Messiah de ktin Hebrew lene ktin jiu ktin Greek o Khrist ka de ktin Greek te ki up yo ne u ki jiu ki up yo ne u khon jong David haga jing khayo Jisu haga kam jong ki haga gospel jong Lucas haga nong menukong ka de khot ka ba lai po we la po ar but lai po lai u angel Gabriel u wana ga Mary baru ong ka pan pun khon bat pan khayo khon bat pan khot gerting ju Jisu kum da ter khot lai po ar kong ti utau khon je phalong ba khrau bat on khot yu khon jo ba khle tam e utrai bo blain a u ya ka khet jong ukpa jong u David u deu e on khot u khon jong ba khle tam e utrau blain a u ya ka khet jong David bat ka jing sun shar jo u kan long ha ka ying jong Jacob shi junom kamut ka jing shar u kalong ha ying jong khon Israel but ka hima jo kam don jingkut kamut ki jiu ki tip ka Mary ha marsen ong angel ba on khodi u kon ba khle tam e but un yo pateng ke khet jong David ka Mary ga tip ba hanau de ni utau bangi ap utau Messiah hagi jiu u Khrist u dei u khon blay hagi jiu u Khrist u dei us em jong Israel ha gospel jong Yonis dal nong menungkong kene de jing kren jong u Jisu baru Nathanael hadin ba Nathanael ngej ba u Khrist un wan Nazareth u Jisu ye kendo yu baru ong u kenja Israel ba de shisha bale ong gumta namar ba Nathanael de shisha u tibi ke testament berim ba na testament berim u Khrist un wan Nazareth un wan Bethlehem te u ong yu u kenja Israel ba de shisha ngamtip la kadai ga sarcastic la do Jisu kren sarcastic yu ne la kadai ga sarcasm ne sarcasm kren Parsi set Parsi ngamtip la do Jisu set Parsi yu ne ngamtip tambo Jisu ong u Israel ba de shisha bale namar ba u ngej ba uwan ba Khrist wan na Nazareth kat namar kat kum ga Bible jong u unan Nathanael ba de jiu ba de khon Israel u ngej ba Khrist wan na Bethlehem Judea so kene ga jing kren Jisu ba Nathanael ka beja u marsen tip marsen tip u Nathanael ba u ne de ta Khrist
Habo yok banyak keren baru Jisu. Ungai haga donut ba pleng une udai utau Khrist ngam. So kat kum ke Bible jongi te ke ong na Bethlehem tang ba une udai na Nazareth tang ba kat kene ke rukom kat kata bo keren ngau ong ha por medang shong tu ding. Ngalai i me. Ukunit thread ong la dam deu Khrist ne to ai pat. Uba yo i nga bo shong tu tra jong ding. Tu ong ini tin khot pasal kendai. Ko Rabbi melong ukhon jong belai melong usim jong ki Israel. Sapa? Nathanael udeu jiu baru ong Rabbi. Mede ukhon jong belai mede usim ki Israel. So hakamat jong ki jiu ukhon belai udeu tau usim jong ki Israel uban yok peteng ye ket jong David. Kabumut, utau ban yok peteng ye ket jong David. Ukhon jong blay. Usim jong ki Israel. Mdei tang Nathanael bok kodi ukhon jong blay. Yohanes na baptis kodi ukhon jong blay. Had kod san phlai ong ha khmi ngala yo I. Bat ngala phla bo ne ulong uta ukhon jong blay. Yohanes ro ungai bo Jisu uban Nazareth udai ukhon jong blay. Kat khot sa phuai ka ong. Ti haba ula Shem yela jong para Simon Petros kemudian Andrew Shem yo Petros yo Simon Petros baru ong ngila Shem ya uta uba ngila Shem yo Messiah kabolong habala batay Khrist. So Andrew ong nikte ngila Shem yo Messiah kabolong habala batay Khrist. Kabumut Khrist udai Messiah. Messiah udai ukhon blay. Ukhon blay udai usim jong ki Israel. Bad udai une ukhon blay uba tu angel Gabriel wan hagamri ong hakmi on kodi ukhon jong uba khlei ta me len ukhon jong blay. On yo pateng ye ket jong David. Ublay ukpa jong ublay trabo ublay ket jong David. But ki sun shar jo kan long ha ka ying jong Jacob. But ka ket jong kam kanom kut show. Kamur kumni Khrist jong ki jiu ude Khrist uban sun shar uwan ban sun shar ha ka ket jong David. Junom la junom. Kabamut Khrist jong ki jiu day ban yap. Khrist jong ki jiu hakmat jong ki jiu kurkom berkat jong ki jiu Khrist day ban yap. Nagata gadau habo Jisu ong hakmi ngan on pen kentiu yo khon bru ni habo Jisu ong ngan yap. Marsen ong Jisu ba udai ban yap habo kren chipang ga yap ki jiu ki kini ki jiu ki besngap yo Jisu ki ya kulmar namar ki bodu Jisu namar ba kimut bodu Khrist taba mentapa du ong unyap ukren chipang ga yap kabo kumno ke jiap kabo de ban yap da kabo on kentiu yo kemud da kabo syak sak narpna marso ong kumta ki jiu ge ong kumne kedkhot balai pasau ong ki bri tagi bru tigile jubab ong ngile yo sngote na go hukum ba Khrist yaisa se junom kumno ma me ong tau kon bru de ban kentiu yo habong de ban kentiu kemud ukren jipang ke jiap namar kedkhot ke balai puwe lapo ar ko ong kumne la dala kentiu yang naga kendo ngan walam ye kibriu shalade ong ye kene uda kren Jepang ka jingyap ka ba kumno uda ban yap kemut ka jing ong jong Jisu on kentiu kun briu ki jiu baro ka sngo kumriu ki sngo tho ba ka de jingyap but marsin kren Jepang ka jingyap kini ki jiu ka sngabi ki bodi kim ki klumar namar ki ong bang yo sngo naga hukum kemut naga testament berim ba Khrist day ban yap kumno me ong ba me day ban yap habang Khrist kat kum ga jingmut jongi ki jiu day ban yap so Khrist kat kum ki jiu day ban yap naga jingkili hato yo jimpen im ne em da ka bangai ha Khrist day ban yap kat kum naga jingkai jonga Bible boro gowe Genesis do Malaki
Malaki hadu jing pen pau. Ka jika jeng Bible borok kwe ban yo jipen im de ban ngai bau Jisu de Khrist. De ban ngai bau Khrist uwan hagado. Ban yo jipen im de ban ngai bau Khrist ude ubriu bat bau udon ye ka jingla ban yap bat bau uyap bat umipat. Ka jing pen im kawan de ka bangai hau Khrist ubayap bat umipat. Ka jinglap jong Paul wong kumni chpo khandai si chnong rom ong lada me pla de laga senturio tra Jesu bat mengai de laga donut bo ble pemi pari un ga bayap ti on pen im yame kemut ban pen im yo brio de ban ngai bo ble ula pen mi pat yo Khrist na ga bayap na marga ta ga daw ujiu umdan ujiu ubayo jim pen im haswa jeng ga jing mi pat u Khrist na mar kim ngai ba ka de u Khrist ban yap bat ban mi pat Omdan ubriu ubayo jimpen im haswa jeng gejiyap bat gejimi pat jong Khrist namar baro ki briu ki basngap u Jisu ki basngau u gabayo i ki babori u kim ngai bakadai u ban yap hading ngetam sami pat kim ngai kimut bab kitu ki babot baro u Jisu ki ngai wat ki senran kan thup de yaki ki ngai ba ude u Khrist ki ngai ba un om yap baro ki senran bat pai ba babon ki babot u Jisu ki ngai ba unam yap sho namar ki ngai ba de Khrist nanu ki yo ini idea ki yo ikan na testament barim na ta raw Jisu kli parsi ong u Khrist de khon jong no baro ki tip ki parsi u kli parsi ki tip ha ba de khon jong David Henry u Khrist u bakat kumu blai pat de kumta sengap ha u Jisu u paji ki boru ong u jubau ong lada u de khon jong David lada u de khon jong David people sharom ketul nong bar po nga dang de pulen mentan lada u de khon jong David kumno u David u khot yu u trai habo ong u tral ong ho tra jenga to shong je kti mon jenga u David u ong ye kani ha ga sam go bisis pa po utral ong utra jeng atau syong sekti gemon jeng atat hadu dengan pelong nong shon jeme gejiyo kejat jong me te Jisu ong lada Khrist de khon jong David kum pi ong kum no padu David haga mensi mu khod ye utrai daga ong utral ong hotra jenga te lada de khon jong David kum no David khod ye utrai te kim yanang jubab sho sapa kene kedai ke turning kene kedai ka ngono Kenega dega papanya per yo Kristan bad yo Jew. Ke papanya per ya ka niam Jew bad ka niam Kristan. Ma benga pedon kami niktin wala ka Kristan ka dega niam. Chong begam ta. Generally ka dega niam hoy. Ke papanya per ya ka jinget Kristan bad ka jinget Jew. Ke dega ne baki Jew ki nget bo Khrist ude konjong David ubanam yapsho. Ka jinget jeng ki Kristan pat chapang Khrist ba uday ubawan hagado bat bu uday yap bat bu uda mi pat hadin laisngi bat ka de gata ka jinget ka bapan im yobrio na gata daw hagi saw gospel don brubi oj benim haswa jeng jing mi par Khrist om don brubi yo jing penim la de bisngoto yegani pin sngoto ye ka Bible pin sngoto nganong no pin sngoto kamba ya ke testament bethamai pin sngoto ya ga Bible kamba le de pin sngoto u e Khrist kat bukum gi ji u e Khrist kat bukum u Kristan so uno bangai u Khrist yap u yai sa jiu uno wala uno bangai bo Khrist u don ni ke jingla ban yap u wana ka do ban bu yap wala de u jiu makana u de kon blai so ban ngai ban yo jipenim kam de haga adat kamde tang namar bang ade ujiu tang namar bang ngahir peteng no Abraham ban yo jipenim de ban ngai hanu Khrist bayap bar ba mi pat naga tagada ka jipenim ka sedang ya boro briu perte ka jipenim ka sedang hadin je ka jimi pat utrai namar ka tagada ka jipenim ka de ka jingim jeng ka jimi pat ka jing im bom jukut kede ka jing im jong ka jing mi pat